Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Uspai Pakistan uba badru ya ka kamkum uranjar ulah syakiam haki spai BSF jong ka India hajan ka kaput India bat Pakistan ha Rajasthan ya kanela le thu da ki report jong ka PTI une uspai udah khot jong ka Pakistan para military force bat ulah syakiam haki spai BSF jong ka India kan bu udang persang bat wan rung tu bat ban man sentiat jaka jong ka India kane ka jengkiam ju uspai Pakistan kalau hadin artayam ba uspai BSF jong ka India ulah syakiam hakiran jar jong ka Pakistan hadin ba ulah kumbak lacrosse jaka international border ha Punjab nakaliam jong ki uspai India kila penlong sibun ki jekren ban pelatno ye uspai India ulah syakiam hakiran jar jong ki uspai Pakistan ndre ki jekren kim sim lalong ki ba seiso de nakane kata ba ki uspai BSF jong ka India lakiam ju uranjar jong ka Pakistan ubat temu ban wan sentiat bat ban wan rungtu sa India mentaka jing kan at jong ka India bat ka Pakistan ka jurba dena ka daw ka jing sa sirjab jong ki arpun rengut ki pajba hakile no Pakistan ka balaja hapa halkam jong ka Jammu bat Kashmir